Blay pi baro haka kerteng ka bathiang tam ka jong trai ubrong nong pen em ba i jongi u Jesus Christ ya ngo yo u nama dei ma u ubla le nong kong ye ki e na ka benta ka jing pen em ulawan wan swama u yangi ulawan kain ban long ka lenti ka jing sisha ba ka jing im de banda bangi ngai ki pdiang yo u bat ngiya ja lenti ka jong u nginam do jing kermen kan ya kata kalawai jeng ka jing em jongi ya ka bau trai ula pen kre ya pi badinga hagawai pat kari sa sisin pat ngi ai ngo yo trai bau sha kan yangi ba langba kini ki social media bangio ban pelongi kini ki jing ya seng ban dua yo blai pat ban sngap kan ya ke ka bakakten ka jong trai ka don ban kren ha ka jing em jongi kaktin ka jong blay ka de ka spa ba jong ka jingkan sew ka de ka poleo ka bom jur ngan bat kaktin ka jong blay ka de ka bala persat ban sem ka bala sle bat ka de ro ya ka bala yo ban pen kentang janai na ka benta jongi ukon benriew baro ladadan kano ka jingkar khu ga ri wa jaitbynriew jongi kalong bang yo ya kaktin ka jong blay ka bapura bala ban pule ha ki yeng ki sem bala ban pule simen bala ban ya pule ha ki jing ya seng ha ki yeng mane ha ki jing ya lap gospel bat ka ba pendon kam ya ka ha ka jing em jongi na ka wai ka sngi se ka wai ka sngi namar bangila don ya kaktin ka jong blay ting ya aingo yo trai bakum ka ri ba ka jaitbynriew ngim long tlishu ngimsa haka jing long ka basuda kublai sibol na ka bentak jing dua jong pi ki bakum ki ki jing trei girung i trei ban ai ka tin ka jong trai la haba dei por ne habam dei por ro ki sngi ki por jong ki long ki sngi ki balongkon te kadba ka por ka dang sa yengi ngina man thai ken ban ya lap ka tin ka jong trai ngina man thai ban ya slok nagaktin ka jong u haka jingiadei baka jing em baka jaman sem jong ka jing em jongi haka jingiadei bat ka jing trei bat ka jing sakri haka jingiadei bat ka akor bat kum jo ro haka ba pendap de ki kam klem da don kam ban pensateng pensakot yong i don hap deng ka jing sanot swa bangin leit no na gani ka perthei utraim kar khu yingi lamba kini ki jing kren ki bladem ilayo banya kren ya ka bor jong ka gospel hakari baka jaitbynriew jongi tinga aingo yo trai bangi don ya ka tin ka jong trai ka bapen ken mau ken yangi ya kata ka khubor ka jong trai ya ka gospel ka jong u Jesus Christ kanong rem jong ka tin ka jong blay ka bangi layo ban pule lamba kini ki jing kren ki bladem kadai ya ka benta ya ka bla tho ha ka city seki nong rom kal nong ka banung kong baga dukhot ka banri khandriu ka bong kumni namar ngam sngo le ran ya ka gospel u Chris na bakalong ka boru blay ya ka ban pen im ya way pa way bangay baro ya ujiu nung kong badyo Greek ro. Nyango yo try baga gospel kablawan hari jongi kalawan haring katlam bat ka bor ka jongka. Kalawan ken ya kaban pelaj yangi na ka jing long brow ha ka jing bom don yaki dak tho bom don ya ka tho katar bat kum juru ha ka jing mi bon teli kiktin ki boper Keladon ru ke bor, ya kaban wan pentelilang yangi hapdeng ki jing ya per, lah ki hima, ki jing long ki dong ki jaka, bat kum juru ki jing mi jeng ki tin tenan. Kelawan ru kum ke bor ban pen kelabhai yangi, ban ai kata ka transformation na ka jing em jongi, ban ya ngo yo try ru, ba kani ka khubor, kabalong ka bor ka jong ublay
ka don Kane haka yala ka jong ka jing trei na ka benta ka jing penim ya ki mensim ki bakodor. Mentang akwa ban peteng haka Jingiadei berkani bat kata kalong bangin pet Kane ya ka benta jong ki syakri ki jong utrai nado bakilayo ya ka jing penim da utrai Jesu haka jing em ka jong ki bat ki kila persang ban ya ra lem Kane ya ka ni ka kubor ka babha ka balong ka bor ka jong ublay kumno ya ka banyo ban yalap ya ka gospel haki wei pat ki dong ki jaka jong kari ka jongi bat kumju ru kumno badaka balek kumta laki lagi ban yalap ya ka gospel handa ka jing mi jong kata ka jing trai jong ki kalong katei ya ka ri katei ya ka jaitbynriew namar ngam sngolarang ya ka gospel lu Chris na bakalong ka boru blay ya ka ban penim ya ki banget ki jong o baro sakaway pat ka benta ka bangilam ha ka bangi pej ya ki jingjia ha ka ri baga jaitbynriew jongi ya ka jing trei jong ka ni ka gospel kalong bakawalam ya ka ni ka mensim yalap bat ka mensim syarai hapdeng ki dong ki jaka ki ba mensua ka don ka jing ya per ka bajur ha kipor ki baladem ka jing trei kalalong ka ba pelam kin sim ya ka kum ka bor bantay ya ka mensim jong ka Jingiadei Shipara hautrai na ka benta ka buram jong u ka ba andaha balatay ya ka ka Jingiadei Shipara hautrai ka jingmi jong ka kalong kakta ya ka riba ka jaitbynriew bat kawalam kata ka mensim jong ka Jingiadei Shipara ha ka riba ka jaitbynriew jongi na ka benta ka buram ka jong utrai gimdei ban klet ki kitu ki balayano senyang ba ha ka Jingiadei bantay ya ka riba ka jaitbynriew ka jongi kini nado bakilayo ya ka jing penim kalarong haki ka mensim ya ka riba ka jaitbynriew ka jongi kalapulong ya ki bakinamhon tang ban ya ka riba ka jaitbynriew jongi kilalong pat ki balakloy ban laywat ya ki haki dong ki jaka ki baper Domday ban sakut no tang ha ka baliwat bat ban saya thuk khana hangne ban hang tai lakata kala ban long ka badon kam ndre kilalong pat ki breu ki blakloi ban leitre hapdeng ki jai ki breu ki jongi ki badon haki dong ba ki jaka ki baper lawalam ya ka ni ka gospel balasdang ya ka mission na sora nadu kasnam khat praspa sa phuwei bat ngai ngo yo trai ba ka jing trai nadu basdang kam shimla sep no telayo ban te ka balang layo ban lum ki prab ngai ki ru ngai ki bakodor bat ngai ngo yo trai bahadin balayo ban pelong ka balang hasora te kala don pat ka jing so don kam ya ka ban yo ban lay ya lap kan ya ka gospel sai ki wei pat ki dong bat ki jaka ka gospel kala poi sari jaintia badde ka snem khat praspa san pusau hadin blas dang ya ka school ha joai bat kan day ka school ka banungkong hari jaintia bat nda blate to ka school mano pat ban hikai hangto na pedeng na rijaintia empat don ki breu ki blayo e ka jing hikai teringi aingo yo trai baki breu ki banasora kum tau malu une ulalong balakloi ban leisa ha joai ban lek sedang ya kata ka school ban ai ka jing hikai ban pelut ki por ki sngi ki jong u hapdeng ki breu ki badon kam ya ka jing hikai ya ka jing nang ka jing tem ya ka jing start bat kum juru ya ka jing tip ya ka tin ka jong utrai ulalej hapdeng ki breu ki ba mensuai ya ka long sosnong balalej ban beteng ru ya ka ne ka kam sana kalyang ka jong u larsing kongwer ban beteng ya ka ne ka kam
temla modor kenya ki por ki ba menswa ba kibreu ki ba nasora kinla ba lilong seri jantia trekila lek ken nakabenta ka gospel kila lek nakabenta ka pule ka puthi kila lek ken nakabenta ka jing penpriang ya ka gospel bat kila lek bantai ya ka jing ya long Shipara ba dia ka mensim jeng ka jing ya long sitali hakari ba ka jaitbynriew ka jonging kila don ki wei de ki blaya bot seri jantia terea ka por baladon ki jing shons na ka dau ki thma ki blaki bok hari jantia te kala don ru ka jing suba ka jing antad ba klempep kini ki balalong kristan ki bahaki ying jongki kini ki missionary kumu Reverend German Jones ula julai rong bat lasngo try ki ying jongki te kila nang mod boneu deu sahab ula bandeu nong sensyar te kala don ka jing suba sneu yakini ki badai ki balaya long kristan te hapdeng ka bakum kata ka jing shons kini ki missionary kentupro bat kini ki breu ki jongi ki blalek ban hikai hangtai ki layarap lem ken ban walam no ki breu ki balalong kristan ki badon hari jantia galayo ban ya kren kambha ka Jingiadei bat kani ka jingjia ringkat lam baru Profesor B pakem ban bau dang syat dang klan badai ma uru ubala menjur ubala confirm ya kani ka jingjia telala bapdeng kitu kikur ki balalong kristan bala wanra sini sora kilalong kum kikur tariang kikur lalu ki donru ki password ringkat lam bat ki rembai ro ki kur rembai balayo ban walam no sane sasora ban pelaji ki na kajing shons bat kum juru ban penpli ki lat kelenti ki bakin yo ban penyari ka kamai ka kaji ka jing trading ta jong ki bat kilaya roy kilaya man kilaya long breu man breu katnong yang ngo yo try banai plia dingi baret balik hikai kum kinong hikai school tenrei kalatei sisai kata sim jong ka jing sngo gawai kalalong ka kubor ka babha ha do kata nang tan dalawan poi sane sa sora we na kita kiblayo ban walam sane sora udai Reverend Knong uni ulayo ban pule haka Wells Mission School of Theology bat hadin bola pendep ga jing pule nama long ubanang bastat berbatben te ulayo ro banlong unong hikai hakanika School of Theology katkum ki record ki bangilam udai ukasi no banungkong ban yorong haka kerdan kumunong hikai haka Wells Mission School of Theology uniru ndalawan satai sempun sakut dikata kajing nang jing snad jing tang namar bola long kenja lecturer hakanika Wells Mission School of Theology lane blayo kajing nang jing stad ndrei uru lawan banyalap ega gospel hapo hima sora bola je ki jaka ki badang sa kendong ki badang sa syarut ba kita kelong hakat arsnong ulalek bantrei hangta kumunong yalap at kumu missionary ban yalap ya gospel hapdeng kini ki breu ki balalong syarut ki bomdon hakata kalenti ba andre kilong syarut tre ki bakum kita ulalek ban want ban yalap ya tin ka jong blai ban walam ya mensim jong ka jing ya sngo Shipara ka mensim jong ka jing ya long sitali bat ka mensim jong ka jing ya long kawai katno try ulakar khu la ka dong ka kam bat kini kinong sedang hakipor ki bedang bha kilalong sisa kita ki mau krum kilalong ka nongrem bat kini ki shat jing sai ru yangi hatu kini ki singi ki pamenta bangila banle ya kini ki baro nakabenta ka buram ka jong utrai ki donro kitu ki balayo training haka Wells Mission School of Theology kumu Reverend Kane uneru ndah bola pas ke jing pule nang to bat omtang bola pas ke jing pule hendak lapdiang yau Jisu
kata kajing pediang yau jisu kalapan kelai kajing bot jing perkhat jong na dong syadong barla hadin bola pendep kajing pule uladai bansa tang hasora lane hasala treudon penban kam sim susne ki breu syadong sepngi ki dong ki badai ki maram ki mauyang bat ki wei balasa nyau ben balasa pej ben lakum ki reu klau terlep deng kita pa ulalej banyala pega gospel bat ka jingtrei jung harang thong hapo karang thong presbytery sekidong sepngi hapo ka hima maharam ulalong penban ka nuksa baka nong muna bakata kalong banado bolalej bantrei ya kakam nakapenta ka gospel harang thong ulasyong ulasa hi hangto rengkat lem bat ki trais nong bat pen scam bat ban penyari ka balang bat ulayai ne hangto hado bonda klat no nagari ka pertai kini kilong kita kisok peni ki bakodor kum ki pastor kum ki nong yalam ki bandap ki lei ban trei ban yalap ka gospel kam day baki shia lej ring day ba shia jingo tang sisin sitayo day ba shia pa dano ndre ki lej hi dalade ki syong ki sa rengkat lambat kini ki trais nong kitip ya ka kiai ka shon kia duai kia kersyan bat ki lej ban yalap sikiwei ki dong ki jaka balada day ba don kam kumno pastor uniu don hajan kila ban lej man met kila ban lej man step kila ban lej kano ko por la ban ya kendo ken te nakajing tip jonga kat ka bangala ban tip Reverend Amerika Kane ula pen ken ya kata kanuksa ka bangimdei ban klen bakata kalong bahabawla sim ya kan ka kam bakalong ka jing khot ka jong oblay ula klet no iki bahayeng ki bahasem ula klet no ya ka spa baki jing mi sa sala ula klet no ya ka jing itnat jong ka snong sora ula klet no iki nado bula dem kamon balai trei hapdeng kini ki maram harang thong bat haki po ka presbytery rang thong haki singi ki bahadin nado bula lej hang tu ulasa hado bautrai ulan khot no yu nakadaga jaka ka baula trei kani boro ka tuit namar baka gospel u Chris kalong ka boru blay ka ban penim bat habatrei ka jing penim la kalong ka jing elap ka gospel ndeka don ka bor ban kta ya ka ri baga jaitbynriew ban walam ya ka jing long shitli ban walam ya ka jing long Shipara ban walam ro ya ka jing long ka wei kat nong ya ngo yo try ya ka bor jeng ka gospel hapdeng ka ri baga jaitbynriew jongi nang ta sa sadong riboy ro kadika jaka ka bakambon na ki brew jongi ki basa hangne harilom kim kam sultanat ban lech dong riboy namar kajing bom don kilenti ki sengken kajing bom soto ya kakti ni ka thale ki deru ki jaka badap stang ki knyang jingpang ka de ki jaka ka baset te ka bam ka sar kumno kan biang ya ki brew ki jongi teringi aingo yo try banado bo try ula penim yo Reverend Dorka Lister Nongkenri ubala kaya hangne haslong ha ka dong mission kpa jong de pareng Irish but unil lawan na ka yeng ka badon burom ka yeng ka spa ka peu ka yeng ka basuk kan jai haji inshallah de ban song suk hangne tenre na do bo layo yo jisu kamsim jong kamsha sim jong bleiru umai tia aidem yo uktai badai ban yalap ya gospel sekidong riboy uni ulami ken naslong ulalej sekidong riboy ulaya sya sitom rengkat lambat ki ulalej sa boy lombong ulalej nong klem ulalej sa boy lasa bat ki wei de basya ya kajing shit bom tip ya bom don kilenti ki ba ko ki ba bet bat ki ba itanan hapdeng kajing dum bom pat don light hapdeng kajing bom sok hakatia kadem kajing dap jong ki knyang perjong kajing sitraha bom don kentin balaban batai tenre uni ula leke nakapenta ka gospel bat hangta baju sngo meno badai ki sosnong pleng da habala lek yalap ya ka gospel kilong ki ba Shipara hau trai
bom simpaladon mono baplilat bad baplilanti tinga aingo yo try baga gospel kablawan hangne hari jongi lakalalong nakabenta ka jing penem ke mensim ki bakodor treka bord jongka kalong khatduh bantai kari ya ka jaitbynriew jongi hakajing yalong Shipara hakajing yalong shitli bat kum juru hakajing yalong kawai try nang kerku kanya kari ka jongi bandon ki bakum kini ki breu ki batray na kabenta kari ka jongi ki batay ki bapanbha om bakin ban penpat om ban penpra pat ngai ngo yo try bakini ki dong ki jaka kum hari jantia kum hakhat arsnong kum sarang thong kum sa riboy kini ki de ki bawan ki wei ki jaka nri lapdiang yaki nama ki don ki snong wat haduk menta tenglaong bakini ki de ki wei ki hima kim ai kam batang balong komiti ki darbar snong ki khain nong wei sa yaki tringa aingo yo try baka gospel kalayai kamtam kampalat ya kata bat kalalong sisa ka jingsai kalalong kamlo bat kalalong kalenti ka jingsisa bat ka jing imde hakini kisni yo khatduh lada don AA mapi bat mga bagite banle ya kari baga jaitbynriew kalong bantay kakamphaya pi kumbau Jisu ong ngangalong ujingsai jong kapatay uong say kesenran pi pilong ka jingsai jong kapatay teldang iso tu pangilong ka jingsai jong kapatay kakamram jong pi bat jong amenta kalong baka kamphayang i bangin tebe i momiti barit hapleng ka jingdum banya ka batim ya ka jingdum tungin long ka banta ban tebe ya ka jingsai lakalong ka barit katno kanlong ka jing kerku ya kibre ki baton na ka jingdum ban yo i ya ka jingsai baka don jingkermen de indah ka bangyo i ka mensim ka bakhoy ka babay ka baba om tang ban kamai yalade ndrei na ka banta bantay ya kari baka jaitbynriew ka jongi to tran kerku ya kari ka jaitbynriew jongi bad ya baro ukon breu ka pertai ban yo i sai sisin ya ka jingsai dau Jisu Christ tong inedwai ka por a try babhang ya ngo yamen na ka benta ka tin ka jome ka balong ka spaba ka balong ka jingsai ka balong ka mlo to kerku mamengi lambaga tin ka jome bad ya rapingi tra Jisu bang yosngeu ka gospel ninang tra Jisu ban peji ke ka bakini ki reuman swa kilale na ka benta ka ri baga jaitbynriew ka jongi bat ka kamram jongi menta kalong ban penbha bat ban penjanai om tang ban ya teipop ban ya kenok kumne kumtai om ban penjat bat ban penpra ndrei ban penbha bat ban penjanai kerku yangi na ka wei ka sngi skoi ka sngi ngidwai da ka bango krteng jemo Christ amen.